Peit, nga ai khublei ïa phi baroh ki contestant kiba la shim bynta ha kane ka online singing competition ba la pynïaid da ka AJPR channel. Ngi la ïoh ban sdang ha ka 15 tarik u bnai June, ngi la ïoh ban pynkut ha ka 15 tarik u bnai July. Ha ka jingïaleh don kiba jop bad don ruh kiba rem. Hynrei na bynta kito kiba rem, wat duh jingkyrmen, nang ïai pyndonkam hok ïa ka sap ba U Blei u la ai ha phi. Ha kawei ka sngi phin sa long kita ki nongjop. Te haba ïadei bad kane ka online singing competition, baroh ngi judge beit tang na ka online. Kata ka long tang na ki likes bad view. Te mynta ngan ong pynslem shuwa, ngan ai noh ïa ka result haba ïadei bad kane ka online singing competition. Ba wan ha ka kyrdan kaba lai dei i Shimtilin Rani ba la ïoh 1861 view plus lang bad ka like 207. Baroh ka long 2068. Ba wan ha ka kyrdan kaba ar dei i Nangyai Phyrnai Ryntathiang ba la ïoh 1969 view plus lang bad ka like 151. Baroh ka long 2120. Ba wan ha ka kyrdan kaba nyngkong dei i Honisha Nongrang ba la ïoh 2749 view plus lang bad ka like 192. Baroh ka long 2941. Kine ki dei ki nongjop ha ka online singing competition ba la pynïaid da ka AJPR channel. Khublei shibun, U Blei un ïoh ban kyrkhu lang ïa ngi iwei pa iwei baroh. Khublei shibun.